Ka Nyotrap Integrated Territorial Organization lani hitu Central Executive Committee lingba uba Wanbun Endkar General Secretary lem uba Lawyer Son War co-founder peringkat uba Daybormi Rembai President ka hitu East Jaintia Hills District hakakat santarik unaitung Arhajar Arhusan kilalet mudui da ka Ejahar HUSB ka East Jaintia Hills District persya ya uba 7 bon tang uba kami ladi kum unong syamwai na ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban penyat yaki Wadebridge kam Forest Checkpoint ha Sonapur bat rata cera. Kaseng lingba ki juba bakalayo lingba ki jingkeli kat kum ka right to information lani RTI Act Arhajar San na ka office u Chief Forest Officer. Kala jubab syai bakak JHADC kam syam la thong nebu yaki no ki brio ban penyat yaki checkpoint jongka. La suba bayakan ni lale da ka jingnya subut jongki katto kat ni ki MDC kali yang sinsyar ban yo mento yalade Henry Om ya ka council baro ka way. Uba Wanbun and Karul ong ba ka jingkerdu ba ka jinghiran pisa ka council ka long ka bajuat bah watang man siu tulop yaki nong tray ru ka syam jing Henry ka ni ka jinglum pisa be an haki kerdop kadai tang man penmento yaki katto kat ni ki MDC. Mentagas ni yang ka hito ni lawan banbo ya ka Ejahar hane hak Credit Police Station East Jaintia Hills District persya yau way u ramba belatip kerteng kumu 7 pontang uba kami ladi kumu DC jongki arteliki Forest Checkpoint jongka Jaintia Hills Autonomous District Council kepadon ha Sonapur bat harata cara ti kajingwan jongi mentagas ngi banbo ya ni Ejahar kalong ba hadin genila yo ya kejubab leng baka lat wat jingtip RTI nyelap ba nakal yang ka office jong Chief Forest Officer jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kam syam la ai bor lani kam syam la thong yano kilisi lani kinong penyai ya kino ki checkpoint jong Forest Department poka jurisdiction jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ti tatkum ka jingtip bengiyo ba yakini ki Forest Checkpoint la penyai da uni 7 bontang nadu u no pra arjar pusau pad hadu mentah ti ni ni kaliang geseng ni bo ke jingdawa ba na kaliang uni u breu bakam yal di kumnong penyai jong kini ki checkpoint bo un pen paino yaka revenue la ne ka pisa bo lu collect na ki kali kit mar bok khandeu bat kali kit mar klau nadu punai no pra arja pasau bat hadum kini ki punai ke benta lemar kembali iba ka Jaintia Hills Autonomous Council jongi kalong ka we ne ka council apa ke jalan karya kwa ye kerndo ikli ki jinghiran pisah hadu kata-kata buat ban siu yaki tulap jongi nang traila cipro kat we punai hadum menta kampala ban siu tidai halor kening nong rim ikum gaseng i jengai ban idon ke jik perkhat yaki perdok prasnam ki ba im jakpo kamtami ki nong tray yaki staff jong council ki bala kerdo lamar yaki ka apot seb ki ba syam jingai hakaban yo yaki tulap ki bais bala ki joki ti ini kalian keseng nong chong klikti ngin yang budin ya kini kam hadu banginda yo uso jong jingjok bat lada ne kalian principal men kam le halor kani ke Ejahar nying man sing pen kre roban wat ban tiet ya ka jingkang jong ke jing bicara high court jong jala mikalia Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya